menta ka laiterik unok pra arhajar arhuar kirkhot ka seng hapok ka sief Hynniewtrep Misson kila Khaweh Lama bat perta ILP Haka por bo menteri rangba u Conrad ki sangma ulalet ban yadon benta Haka program ha omlingka laimer Shillong kania ka jing perta kalong shi benta gum ka jing ya ki kiseng bandawa ban pen long kapno ya ka jing dawa ya ka ILP